Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Sein Jaintia Women's Wing harengkat gejingnya terelang ber ke Dorbash nong Lumding Jiri, Lama Villa, Kuala Pati, Watabru, BBS College, ki skol beper ber ke North Shillong Development Society, haka artarik urisau arjar khat khandai, kila pelong ye jing Pynkhuid ye jabo jabain ha Shilanter ke Surok haka tain Garikhana. Kani ke jinglum lang jong ka Sein Jaintia Women's Wing ya ki dong bat ki school ki college ki badan ha ka tain Garikhana ban Pynkhuid ki saudong saukun kalong kumsi benta ban rakhi ya ka lungkhu singkha ka ba sis pasan foksnam jong Mahatma Gandhi. Kan don ka jingkut jong ka subah ka Balungkong ka baat kalong bangkwa ban pen create awareness yakin badi ki batit ya ka jing kodror jong ka cleanliness bat ka ba kong sana kalong bangkwa ba ka ni ka mat front point ka badi ka jaka jong ni ki kayong jong ni ki kasi bakan long ka we ni ka bokoi tam ha ka ni ka jaka namar kani kedai ka penungkong bat ka jing sedang bat ikwa bakan khut baki benong dong di ru kin dong ki bakoi jimbam ki bungi thiet ru kin dong ki bakoi bat ini bangi yo ya ka jing kwat jikia ti akan ni ka jing persang barit jongi ilayo ka jing support na ki rangba nong jong ka Watabru Kuala Pati, Lumding Jiri, Lama Villa. Bad ketuk mau kan wan haka ke organisation jong ketuk North Shillong Society, Welfare Society. Di kini ki yawan dan ban I support ini, but kidon kat dokane di school. Ka Sein Jaintia Morning School, ka Sein Jaintia Day School, ka BBS College, ka Garikhana Pasala, bat ka Kania Pasala, bat kan ka Kuala Pati Presbyterian Secondary School. In bero pati layawan ban I support ini bat kasong hakirang baslong hiraong ikiru bakin bat ikwa ai bakin don bentah na marki kidei ki bentah jo ki ba ki don ka jengki kle de yin la de kinong di bat kinong the bat kinong ya lenti ki tre lang te belai kan ko kisah belai kan ini yo kata clean city green city bagi orang bagi tanda ka kam ka de penni bani de men ya lek kat bala ban penni ai ka ni Pynkhuid mana si dah bani kentu ki perlok kini bread patahani nyut hasurok dia lenti ki bread plastik kinong ki dong de dukan rokin chua bakin kang kin bread itu ki wisdom ki haki jaka bade banbo pakawan ka kanika municipal ila ai ti hati rang ba slong ki biya dei bat kitu kujukan ki ba hatu ti kitu ki la le hi la ka jong ka beta ba bangi ya tre lang kan ka kam ka dei ba lang jam ka jing thu ka jong ni ka long in ai kan ti ka ba ko ki dukan di
jimbam ki bukuat kinong tiet ki jimbam ki bukuat but kamat ran kade bandom pride of the city cleanest days in Salon.